Yero itrai sesian pat ngai keble pi paro ha kerteng ke batyang tam ke jong uji su te ha ke video ngko abanya tho ye pi shapang ke wei ke jing pen pau ke ba ublei upen pau leng ba uwei usha kri jong ublei te ha ke ta ke jing pen pau ule yo I ba usuitan urung menta ha kinong yalam jong kabalang ban pen bakla ye ki kon kristan ban penle ya ke ai ke baki kim de ban le kaba kalong shabar ka mon ka jong ublei namar kata ko ban ong ye pi ki banget bar khoi husiar bha ngap bha kinong yalam jong pi ki pha ye pi ban le ya ke ai kaba pi de ban le ne pim de ban le la ki hikai ye kaba de pi de ban pediang la ki hikai ye kaba lat pi de ban kentai namar habangi ngila he ngila san ngila rangba habangi bam ya kadok ka ngi bam tang ya kadok met bat ya kasying ya kasya ni ya kentat no te kum tahi te ngiru ngi dang dei tang ki briu hi te habangi ai ge jing hi kai na kaktien ke jong uble hi haban na tenju hato kata ka jingkren ke banga kren ka ai men sim ne mi pi hato kata ka jingkren ke banga kren ka pelat nya mi pi hato kata ka jingkren ke banga kren hato ka kurku ne em ya pi lada kam ngau ya hap ka pemut pi hap ban kentat om dei tang bala de ki chakri ki jong utrai phin chu ko ngu ben om dan kam bangin ya ben om dan kam bangin ya kren snew hare tang ko we da tenjo namar ba utau bre uyo ibu setan urung ha ki chakri jong utrai bat kita ki chakri ki jong utrai ki sedang ban mi ban rung she ki yegi sem ban yang na ka jaka ka bakentang ban pen slori ki brio ban le ya ka ek ka baki kim de ban le ka balong shapar ya ka mon ka jong uble ka banwan ra ya ka jing bha ha ka jing em ka jong ki hanre ki de ban ki chakri ki jong utrai hi ki ba le ya ka kam bom man ka bu setan uyo ban rung ha ki chakri jong utrai ban pen ngop ya ki banget na marba lada wan de ki bre perthai ki banget ki nam ngop te handai lada wan de ki chakri ki jong utrai ki banget ki ngop na mar balai baki la shania palat baki de ki briu jong ublai te handai ngo ong ya pi compare pi ngap ki jing hikai nang nuru ka biang bet tang bahaba pi ngap pi da tenju ya ka ai ka baki ai jing mot ya pi kanu ka jing mot ka badai te pediang kanu ka bom dei te nai pediang wat ka banga nga hikai ru pi ngau ya ha pi pediang pi ngau ya ha pi shu kan tat om dan ka man krans niu na mala dangi krans niu ki bala sle jong blai kala ban wan ra ka jing man sao ya nga kala bang wan ra ka jing man sao ya pi te han rai shu kan tat be pi ngau thu ba ka man sim ka jok pi ka man ban pediang kata shu kan tat ben te han rai tang bala dei ki nong yalam ki jok pi tang bala dei ki nong duwai ki jok pi tang bala dei ki nong ya sa ki jok pi ka mut ba pi shu pediang lot ya ka e ka baki kin ong namar kata tongin ya husiar ni baro ki kon kristan ba lada ki nong yalam jo kapalang ki hikai ngi ya ka ka ban penman sao ya ngi hap bana tenju ba wat nam shu nget wat nam shu priang ya ka baro khoi wat lada de mangaru da tenju ya ka banga hikai te tang ine hi masuan ra ka jing maham lupa ya pi namar ladap ban pen I pau ya kan ni bat kan ni kan so urlong ben bada kapalang hi kan semi da ki chakri ki jong ublai hi ban pen bakla ya ki mensing ki bakordor ban ai mensim ki ki bangi ngim de ban le te tang ka ne ublai yo ban kurkhu yi philang baro yaro itrai